Ka khubor ban phet seng no ki laingot ki MLA ke Kongres kala sawabha bat menta kasngi nakaliang ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kala pelong ya ka jingyalang ban pan jing panchai na kitei ki laingot ki MLA habakren sha ki lat pathai khubor hadin jong katei ke jingyalang nakaliang u presiden ka MPCC u ba Vincent H Pala ulayathu ban apdeng ki laingot ki MLA ki batmu ban phet na kaseng Kongres ban lej rungpat sha ka waipat kaseng san parthai kata ka National People's Party NPP tang UMLA ka umsning u Dr. Celestine Langdo u balawan sha ka tei ka jingyalang bat nakaliang jong utei UMLA ulapen seu ba kumbalong menta kitei ki laingot ki MLA kimpat don ka jingthmu ban lej penyeso bat kano ka parti katkum bala yathu da uba Vincent laong ba u Dr. Celestine ula pentip ba hadu menta namar ka NPP ka balam khmat ya ka sarkar jela kala terwa shibun ki kam penroy lada kitei ki laingut ki MLA jong ka Kongres kinwan ban penyesok no sya ka NPP ka Kongres kumbalong menta ka don saungut ki MLA ha ka jela hadin ka election MP ka badang sudip ha ka ba usaleng samma ubalong UMLA ka Kongres na Karo Hills ula ino ya katay ka kam MLA hadin ba ula syajid kum UMP na Ketura Constituency